Kublai ba? Kublai. Kublai. Ba nga shuwat yung phone number jong pi nga yo ate nga day mangai kong purity power mo. Purity power. Oo. To nga hakabayad day bat kani ka festival ka ban pelong na ka state government. Hai. Kat nyaw kat prabat kat kandai te Henry jong ubenai ba kat we. Kat kandai teri ka badai ka sngi Sunday. Hai. Di kadai ka sngi Sunday. Pi pada kum ka shnong hang tu pis ngau kum no ya kata masa perthai ka bakin ai burom yang ta uding ka along kum ba mane blai thau hi ki ong ba ha ka sngi Sunday kin penkut na lor kin penkut ru ha ka tu ka shnong ka jong pi dan jing ngau ya kata ba Ngala dep komplain na duk sedang. te mano ba ai permission Te hindi ba ay mangita. mano ba ai Ni pai mo ika tu kamadan ni la ai wai ha ka RBDSA. Ha. oh Nagtambat ka MCA te tu kila long ready ben ai te nakaliang ka jumi ka sinong lahat abot lang ta eh. haba pila persyak na kasnong pi persyak kumno te pi na Ni damang ong ba kumno kumno people long ha sonde ti ong nakaliang ka jong kipat ong ya kani tengin la le namar kani ka festival man ka poru sa ikut sonde ki ong kam jukut ra Sunday kam jukut ra ha kam jukut ada long kumta te sa nakaliang ka jongi tengin la le ha te ya keren direct ay yung chief minister nila dep ya uba pol mene u ongana ba ngala dep tho da ka sti chu uba pol mene ni na ka seng ga jongi ka seng ki kentai u ong yang ni mene u jubab u ongana ba ukran insol ba tang ba u ong kumne ba nyau tli ki sngi ki sngi ba khoi lada u khen ba ki sngi ba khoi ki dai nyau tli ki sngi ba ro ba lei ba u pelong pa de da ka ne ka tamasa prathai ba lei ya ka ba u pelong da ka ta ka holy gospel festival ken ti lada kum kata ka ri ka bangi ong bangi dei ka ri tip briu tip lei hang no sung inyo ta ka ri tip briu tip lei habai para briu ngintip shu iya kano ta ka sngi ga jong blai ta haba chi sen chi te yau haba ki office sarkar ki school ki dang yak hang Saturday Sunday ti menta on pelong da ka tamasa mo ba takin ni ki berit kam nang kendong yintip hile kinong yalam snong la da pi ong ba ki ai wai ya kata ka madan ru katu ka bai wai ka ru te pi ki ai ke nya kata ta ki share ai ke te pi so tanap ma ban shim ya kata ka bai wai ka jong kaisar kata tu malong kata te ban ekren te la jenjar saya kerpat ina ki bor ki balor ngiru ni semua tenak lada ma pi pa de kum urang ba snong pi ai la pa de ban le kum ta te kamut pa pi pediang ken ya ka jing penjot ha po snong po thau lada ha ka tu ka sngi kan long ha kan nu ka dur ngim tip ngim la ban ong bang ngile yo I han snong ki la de kum nu pa ki badan interest ban lek te ai un lek bum dan interest te ai un ta te ka kentien ka bom sung nia ban ong ba uba interest un lek kamut pi sngo tu na la jom tengam ngam julek wat menah tu so la da ma pi sim lek ru la da ma pi sim lek ru amba le ki wei pa de ki jot pi hun ma ban yo I ki pa ki jot la da ki kur ki jong pi ki khon ki ti ki snong ka thau ka jong pi kan jot kin hap shaka jing pen jot ka bashar khai na lor bangi pelong da ka tamasa ha ka sngi Sunday ka bang imbu ram shu long kum bang insol ya ublai tapi sngo menjur mo ba aya kata tip kan om su ngan om no lada phim nang shu ban ong ba phi menjur ban ya pam be ya kata ka jing bam ka ba usam u kaisar ladang ikam bangi degi kun tip riu tip lei ki badang dei kata ka Christian state ni hap ban yeng ban persya be ba om dei ban pelong ya kata masa ha ka sngi Sunday lada ha kita ki wei ki sngi ki la ban pelong henry ha kan ni ka por ka bamenta yo ublei u thang kum ba thang ya ka sodam bat komara
ngim la shu ban pediang ya kabakum kata kum ki kun jong kejing syai ka gospel ka don haying jongi han rengim yo i kang da ka do not ni shu i ka tang Tak kau ngah kerpat ifi sumpah le ikren di kibor balor ni kibor kren shwa ya pi urang ba snong ya yang ngah terle yung ngah tengah ngasung tenak lek in lada lak pan wen ya sonde. Tengah pi tai. ko tenat den rei pi mi kun te da ka bor la de pi it Tengah ha ni pi we da tengah ni kun kuno ba ngalak de ikren nang bersedang. Di kiwe rugi perlok kiwe dan tu rugi ong le iyo kepala saya bang kepor ka ai kan ya bang kumta tengah lak syukut ni. kata kan Ha. ka ba pen i ba hang ni ka long ka sun jor ba kata ka imlang ka salang ka jongi ka dei leng ba jong ki bor nong ya lam jong ka snong kimla ban te lakam bao lada ka sorkar ka rule lada ka sorkar ka le ha kanu kanu kom lele la ka wan ha snong pi penyap briur kamut kam lele Kata tekam lak ban lo kalong kumta. ta ka dur ba Tapi kalong ha ka tu kata kami tapi ka festival ka dei ban penyap kandai klur ken pelut lada kata ka department of tourism ka don klur hadu kat ne kinong hikai ki bapli ki don ki bampat yok tulop nang ta pa de ki school ru don ki bakim la ban tung nong hikai balai pa de bakam advice ban ai ya kan ni ki jing don jing em ka jong kasha ki wi pat ki department ka pelong penjot pen bani ka jai ban riu ka jong ni hadu kat ne ba hi habik ban yeng ban ya kun persya ya kan ne chi pau lak kat kum ka jing tip jong ni ka long chi pau lak ka bai madan dadai baka he makna hadu kat ni ru kata ka jing siu am sepulak pendan ni tengi ya la ong hang ni si paulak by madan la yo ya ka madan football la long try da ka Riboy District Sport Association ti hana phi ong se ka de ka kamram jong ki seng bhalang ban khang ni tingi ai permission tang ya ka madan ngim tip sngi ayu ki pelong ti lada ki pen lada kata ka madan ki pelong ya ka madan ban ya penyap riu kamut pi ai lat mo ba kita mo ya kata lak pan long tu balik selong pat kita long menshua mo kong ha men shwa ki pelong ki pen kot bai sajan nanta hang ni apo hai nga ong ye okay pi tu ngai kan i ba ba pelong hagi por ki ba menshwa om ju don ki ba tre ban ya yeng persya henry hakani ka por ba menta la da ublei kumba ula ong ya ka sodom bat komara sangut la da pidang don ki ba duai ban pen scam ban i ya nga ublei nganom tang henry om don shu ah ta ka por pi kwa ban long hadu ka tamo mentangi la long ki kun jong ka jing shai ngim kwa shu ban wan ka ta ka por jong ka jing dum yang i badai hakani ba ngiyeng menta lada pilong shisha utau rang ba ubakit ya kasnong katau naga benta ka jingba to mi ba mi wat salya ya kata kan lak ka klur ka baga government kan kebakan lekhe sya katu kasnong katau ko jampi yeng ba utu uskat trisnong udai utemen basan usakret trisnong jampi udai utemen basan tikum kinong sarai balang ladang imla ban yakuna kan ka por ba menta da kata ka do not ka jongi henry ladang supek tangga dur khmat ka basabar ngin lek se jingi seng kan mento iu bangin burom pat de ya kata ka jinglong profile ka jongi hapo ka balang ladang imla pat de ban sensyar kat kum ka badai rukom hakabaya dei bat ka imlang ka salang namar udayu kristan ba shisha am usno tho ban buram ya gisni po ya la ne ka si sonde ti ban ban long tamasa ka sonde te ban ni ti ko kong lada ni lada pikiran kumta te ade asmo jenjar ban ang kumno te sapun nuki dai sekretari ken filapik lu tata ngalatip ti de na ta daw sedang suana pi urang ba snong ngata sisin bela rai ka executive committee te ngata ngamla bande urang ba snong ru hot king urang ba snong ta modon kam ban rai lang ba executive committee te ngata ko kasin ke bedengkong la de ong ade kangat sonde to mulong ala ong ta katakan sebut la da kajia kanu ka jingjia ha ka tu ka sngi namar pi ong
baka day ha kasngi sodi namar nga ngala de persya marway mut pihun bet hang tu la da kalong kat makalong ro kata apa tu kin tip igi beri ko an kin balik government dia balik ni hang ta fi ka shong sting ha som sting tu kum no bi ang som sting ka shong sting ka bor ka jong pi ken kum urang ba shnong ka shong sting ken ba kumunong yalam shnong te ka shong sting ha kum ta namar pimdon ka bor ban persya ti fi aila be bakin ini ladep kren tekim priang pengin lek kum no kan kamut bakin lek da ka bor mo bakin tre ban priang kamut lek da ka bor ngadep ong makangat sendiri tu long tu kamtam jan ni ken mana kata ka Riboy District Sport Association ka lek da ka bor kamut dei ka Riboy District Sport Association tu de na ka tu ka organizing committee jong ka yun kan ke balik okay Cherry Blossom kan tika Cherry Blossom kan tika Cherry Blossom kan tika kata ka Cherry Blossom kali pan permission bade am nang tu try jong kamadan bat hapok kasnong ka thau Jadi nakalian kedungi tinggi lara ke setiap komiti dia ke kebayaran bubun belang tahap isim ya kata menjur nanti ba karai kamarway to ngahap be ban ong kan ka por ba kum kirang ba pilong ki bayar ka jimut ka jing perkhat na ka bentalawe jong ka imlang ka solang ti lada kalong ha kan ni kom ba snison deru kalong ya ka bakabor jong ka government ka pelong tamasa stangkat no kan penjot lut yang ibarok khoi ngingin sa syatang yo dei nakadaw na marba sitin ru hari boy kaladon ka jing pelong ya ka tamasa ka ba ki klem yeng ban persya hanrei ki aila bi bakan long to ngi kermen ya ka babahatam banang ni sakmat ba om nakadaw jong ka riboy bangin syatang ka jela ka jongi to kata ko sibun ba